Sa season 4 ni pediang sobhaya phi baro ki baju snap ki baju pej ya kani ke channel balawan ra shapi daga Good News TV. But hakani ke step ka jing puson kan long shapang ki jing thao bathamai. Dan ka jing ya lap shapang ka beneng klem dakren shapang ka jing long bathamai. Habang ya lap shapang ka beneng ni deiru ban ya lap shapang ka jing long ka bathamai. Ka shiti ka ba ar upol shikinong current kalanong ka ba sun ka dukot ka ba kat nyo ka ongkum ni. Kum tala da u e ru udon ha ukres ulong u jing thao bathamai. Ki e ru ki barim ki ladu no hakmi ki e baro ki la jalong ki bathamai. Kaba sngo tanat tam banyo sngo ne tip shapang jongno kalong ba u nika ki la long ki briu ki bathamai. Dan shibon ba ki briu ki ba naka jinglong barim kaba isi bat kaba sniu ki long ki briu ki balak kelapat hadin bagi lapdiang ya uji sukres. Ka jing im uniki cruise kalong ka way na kinuksa shapang ka jing im na ka jinglong rim sha ka jinglong thamai. Uniki cruise ula im haki surang jong ka nong ba New York kum uway u gang narba namar ka jing long jong ka yeng ka sem ula im haka jing im ka bathala bat ula join ha ki kinhun jong kinong pentrim bat hang ta haki surak jong kanong ba New York le kam pentrim bat la le kumnu amla ban penbet ya ka jing im jong uniki cruise amla ban pendem ya u wat da ka bor jong ka an Henry la ong baka ka way ka sngi uway unong ya lap ubaret ubarai kho ubaka kerteng ke jong u kalong u David Wilkerson la ong ba ula penlong ke jing ya lap ha kata ka jaka badon kita iken hun pentrim jong uniki cruise bala khot kerteng ki mouse but uni u David Wilkerson ula ya lap bon sin shapang ka jing pen im jong utrai Jisu bala ong bahaka way ke kep bahaba ula ya thu shapang u Jisu uniki cruise ula ay ushithap umla ban pediang ya kata ka jing ya lap namar ba udang snobang ya kita kikam pentrim ki jong u Henry la ong bahaka way ka sngi u David Wilkerson u ang ya u Nikki Cruz ba u Jisu u iet ya u pat kane ka jing kren ba u Jisu u iet ya u kalakta ya ka doknot ka jong u bat u Nikki Cruz u ang bakalong kumba ularung haka hospital u mensim bakhoy la penthma ya u bat hadu kini kisngi ki banta kalong ka basngo tanan ba u Nikki Cruz u ya lap bat u phla shapang unong pen im u jong u ka jinglong thamai kala sedang lupa nang ne na parthai ngimla ban ong bangin sakala kabamut andangi poi shebeneng bat ka way na ki ki ba onam le habneng ka long ka jing ya lap ban kala kabamut nadu ka por u Yohanes nang penbaptis laya lap shapang ka jing kala kabamut namar ka hima ublay kalajan
Uji suru uyai khot. Syaka jingkala kabamut. Namar day kata kaban penti kena yengi. Ban rung syaka kendau batamai. Bat kabeneng batamai. Katin Greek. La penan kam da upol. Kalong kainos. Habau ong syapang uta ubri ubatamai. Kajing long tamai hang ni kamut. Kajing long tamai hakador. Lani quality. But kajing long halor hakarenyeng. Superior in character. Kata kalong kajing long kamut. Kalong kababhashi pun syak. Na kajing long kabarim. Ka Bible kaya tu shibun kibriu. Ki balong na ka jinglong basniu. Sya ka jinglong babha. Upol habau tho. Yakini ki kentin. Kumta lada uei ru udan ha ukres. Ulang ujing thau batamai. Ki ei ru ki barem ki la do no. Hakmi ki ei baro ki la jalong ki batamai. Usngau tu bah. Namar ma'u ulai shem bat ujisu. Ya latau tamai. Ulalong ubreu ubatamai. Ki jinglang berim. Ki ladu no. Ki jing sarong. Ki jing sngau stan. Ki jing mut. Jong ka jingdum. Barok ki du ki dam. Haka jing ya shem bat ujisu. Hatu lapan tamai ni yengi. Hatu ngila itu bat ya syam bat ujisu. Kajing kalong kabakodor hadu kata-kata. Namar kalong kabalingkot Daladi ngin amla ban pentamai. Henry ukres hapo jongi uban pentamai bor yengi. Hadu bangin dakot syaka renyeng jong Dei kata kaban penkre yengi ban long ki nong syong shnong hakata ka kendau batamai. Ngin ya duai. Try boblay jengi bah beneng. Ni aingo yame. Ba me atrai Jisu. Me wan ban syak hakading pana. Ban pen yangi ki briu ki bajat ki barem. Aingo yame trai Jisu. Pamikit ikipop ki jengi. Hakading pana. Kadang ban yo. Ban sat ikipop ki jengi. Bangi ngin long kita ki babit. Ban yo ban rung syaki hima ki jengi. Try ngin duai. Hoi ngilong ki briu ki baduna. Haki babun ki benta. Badon kepor ka bangi ngikut jingmut ban le ka babha. Ndrai try ngiyai pai syaki ki basniu. Try rap yengi. Ban pentamai bor yengi. Dau mensim bakut jengmi. Nang bangila ban long. Kita ki briu. Ki ban naka jinglong ka barim. Ngila ban long. Kita ki briu. Bala pentamai bor. Dau mensim bakut jengmi. Ya rap yengi atrai. Ban ka jing kabayai le. Ya kamon ka bakut ka jengmi. Nipa ni kini baro. Haka kerteng Jisu nang pen nang siuspa. Uba maap ikipop ki jengi. Mentashido ki bam cukut ru. Amen.